Nagabenta ki khubor baman kasmi pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bam tagasngi. State President jengka NPYF bakit bor lang nong rem mentaga janmit jengka santrik arhajar arpusau rempang ha ke jengya kendu jeng u kilat pathai khubor ulapen phai kala ya ke jengkren jeng u Dr. Marbo nong Aiktien jengka VPP kabala yo i ling ba kilat pathai khubor ha kini kesngi halor ke jengkno ba State President jengka NPYF udai unong bam sam nong diri bat nong penjabo yo upat ba da ka ba pha diang bol bat penhiar dor yaki MLA. Hagani ka janmit ubakit bor lang nong rem State President NPYF ulaong ka jingkeno jeng unong Aiktien jeng ka VPP kamlong ka badan nong rem bat kamlong ka basyong niya. Haga jeng yakren bakilat pathai khubor ulaong kinong yalam jeng ka VPP kimdan ka jeng sosen yaki badung baraitoy bat lada ki pat ba ki baduk baraitoy kinnet pan pisana ki MLA ka VPP kin ken baki de ki riu jabo ubakit bor lang nong rem ulaong ba imat kinong yalam ka VPP kim sngotu ya ka jingle isen ya ki baduk basuk ka day ka a. Imat day ka ni ka daw ba kinong yalam jeng ka VPP ki sa Kendriu Jabo ya ki baduk basuk ong ubakit bor lang nong rem. Hakani ka bor ka pamunta na kalian jonga sa sisin pap ngawan ha kamat jong pi kong ki perlok media na kwa ban ai ka statement halor ka jing kren jong utam nong Aiktien jong ka Voice of the People Party hadin ketu ka jing kren ka jonga ha ka meeting jong ka sning block ka ba ngalawan ya kawan ya simentalang rengkat bat kinyo ngalam party ha ka tegasngi te ka jing kren jonga kalong tang khandiat te henrei nagaliang jong utay unong Aiktien jong ka VPP ngayu i lembaga kilat pathai khubor ula ai ka jing jubab ko jerong ba te nga don nem dei ban ong bangan jubab ka we kita ka jing kan tho ka jong ong ka jing u ya nga simet bat ya ka party ten re nga sudon ya ka ban pensai le ban batai tang ka tu ka ni kimat ki ba nga sudon kam na kliang jong aru ban pensai ha ka ni ka por ha ka press release ka ba ula pelat ulaong ya nga ba nga ya syakliang ya gigaro kata kadi kajing ong kajing u banang kong ai tinakaliang jonga ngan ong syai ha kani por wat ladang adon ha ka party ka National People's Party Henry kum ubriuhi ngamdon kanu kajing syakliang ya kanu kajing benriu hapo jong kajela kum unong yalam samla barbor ka ke banga perkhat ya khamat kalong ba ngindon kata kamen sem ban yalong shipara ban yalong ka wei kum ki nong shong snong hapo jong kecela meklia la kalong ki samla kirang ba bat ya barohi ki nong shong snong kata kadi ka banga kwa ban ai ya ka ba ya ka jingshai na por kabar pade wong hana ba nga hun ba ki samla garu kinyo khambun naga taba kata kabha jongka reservation policy ngan ong uda ka basyai bat baki padba ro kin syai kum usamla jongka jat berukasi lani kum ubri ngine kren be balata katon kanu ka jing sam manu pum kwa ban kham yo bon yalate tehen rei kumba utehi unu ilamu ong bakani ka reservation policy kadai ka ba lastang nadu san posnem nadu badang long nadu badang yo ya kejelahu khat kanai spa nyupuar tena ta kadau ka ika banga ngakwa badang ni kamlong ka basuk ya kaban suya me ji surok ya kaban pensyong shet ya ki kun samla kata kadika ka ika banga ngakwa ban ong nagamta utei unong yalam ti hangni ro ngan ong dak basyai la ta kadon ka lat kelenti lele te ngakwa ban ong badayo lut no mangiru kata kan bahabalat ke dan rela da kam don kalat te ngin hapiat da kalenti jong ka an bata kalenti ka ba ka badai te kata ka de ka wei ka banga skwa banong te sa ka wei pade wong yang hana ba ka high court order ha ka ba mi hausnam arhajar arpoa ka ba ong ba dei ban pentri kam ya ka reservation policy lengba ka rustar system te nakalian jong ku WPP hang ne ko ong bangingi dawa
bom dei ban Menteri Kam lan ban Phaidin haba Menteri Kam ya ka rustar system tindak kalian jongi ngan ong hang ni na kalian jong ka NPYF hapok ka jingilam jonga ngi laya kendo yo chief minister ya ka sorkar bangi rongi dawa ya kecu ngi dawa ya kane mdai bangi le surap ngi leja kendo yo chief minister sa kamra trikam jongu ngi leja kendo yo deputy chief minister ka kamra trikam jongu bangi ong bom dei pan trikam lane ban Phaidin ya kanika rustar system Henry ban yad bet shakamat kata kata jing dawa jongi bat ndai tang mangi ka NPYF Henry ngayui kiseng bahalangi paper ki political ki paper ru ki dawai ka cu bat ka sorkar ka jungi kalasna halo de bata kata kadika kawai ka bangang aku ban pensai om tang yute unong gelam jong ka WPP Henry ya ki pajba ya ki samla kam tam bangin syai halo jong kini kiai pi ka jing sngo jonga ngasokum ni ba ngi sgodon bok bau nu pra job tam songot ke mle Henry da dei ba jin dala job khambon kini ngamtep kai ke banjai pajba namar kini kila kren syai ba kim don jing isne pajba kata kadai ka ba nga sngo katkum kani ke statement bau tei unang aitin yo ko WPP uong tinata kadau kerpat ikpat ba ngin husiar na ki bakum kini kinong ilam ki bom don ya taka donut bat kamensem ban sosun ya ki para brio tikata ka ka masih ke banga ngaku aman ai ha ka ka por kawai pate halor ka jingken no jong utei u nong ilam nalan unong ai kitin jong ka WPP banga yalam ya kajimut jong berkat jong ipajba lan diman penjabo ya kajimut jong berkat jong ipajba tangkum kita kinong rabul na kaying jong ki MLA lane ngapen hiare ka kerdan jong ki MLA tangkum kita kinong la isne ngadon ban ongkum ni ba imat une unong ai ktin jong WPP 4 Jule isne ya ki pajba badog basuk meno na kata-kata nga imat ba suthu ya ka dor jong ka jingle isne ya ki para breu nomron kanu no ka jingle ka kham kraw ban ka jingle isne ya upara badok pasok kata kadai ka banga kwa ban ong hang ne por pi ka banga i thamula teng ya kini ki breu ka lomba ladara bol ki padba lani lada lipan isne ki padba ki ong bakalom ka pa penjabo Henry yala depat ngingi tengkren hakimiting baki ki penlong Mendai bagi ki penap to kabol, dah ka praksin don ki penap. Kata kadai ka bangya ngayui. Te hatu ya ka jing penap berat jung ki ken bakadai ka bakoi. Henry ka jing lai pan isna jung penba hatu kadai ka pacapo. Kata kadai ka bangang baru ngapa ban bu jeng kelilang. Ya kini ki nong ilang khamtam yute nong aktin jung ka WPP. Ubala balia nakamta bansu kenok yang bangadai uway na kita ki nong bangsa kata ka ka masjid ka bakam ka banga soba ngadon kam na kalian tungaru ba ngan haban ya dai la di na kamta kini kijing kendo ki bom syam don kanong rim hai ha ka bay dai bat ka jing keno bamsap yang ada utei unang aiktin jang WPP ngajukwa nong tangkan nei uang yang na ba nga bamsap nomor bangayeng ha kalian jung ka sorkar Tengah kuat bu kajing keli hatu babaro kita kibadan hakaleng sorkar kita iba bamsa bat nadu menu bakata ka WPP kala don ya kata kajing pensisya bakata ka sorkar ka bamsa lane ka WPP kalamu ya ka bonlong no kum kanong bisa ya ka bamsa jongno kentop yang lada ka WPP kala ban ay ka judgment tang da ka ba perta hasurak ya ka bamsap jongno ngasno ba andon kamsyo te ya ka high court lan ya ka supreme court ban sim ya ka jeng bisa lada ban supak bisa ba WPP lada kilala ban surai himaki ya ka bamsap jongno ngadok ngakwa ban ong tangkat ta halo jong ni